te hatu la dau jisu i no ya ngi la dau jisu don shu ban ngi la dau jisu lek no na ngi kalong na em ka ba ha nga thrai baro ngin ong kam long ka ba ha kan long ka jisu si kan long ka ek ba thang la da ngim don yo jisu ha ka jing im jingi na mar ma u de u blei u badan ren ka lang ban ngi u ba snra ne ngi u ba ker ba da u ba e jingi Henry man takasi ka ba su le ngo kalong ba ka gospel man takasi jisu ang kalong ka ba ha nak man ta chunga bangan lek no uong ya ki apostol chu ki snran chu kalong ka ba ha nak ban ta chongki la dau jisu lek no kai ka dau ba pen long mo jisu ong kum ni na mar ba jisu uong kum ni na mar ba ula dep thmu lupa man pha yo man sim ba khoi halor chongki la dau jisu lek un pha yo man sim ba khoi halor chongki mar kene ka jing lek no jong jisu ka dei ba un lek ban pen krai jaka nak ban ta chongki ha baneng ban pen krai jaka nak ban ta chongki ha baneng ban lek chi junam lek banoman shu Andre ulet tang sipor un sa wan phai biang saki mat ha kata ka jing le chu un sa pha yo man sim ba khoi te ka de ke jing tur khu ka de ke jing pha ram ta ki apostol kisan ram jong jisu ta ki yop diang yo man sim ba khoi ba du jisu un sa wan phai biang ban wan shaw ye ki ban don ran ka lang bat u ha baneng te ka ne ka de ke ek ba jisu ukran man ta ka si ukula de ke apostol kisan ram ju bar kum juru ukula de ngap ya phi wei pa i wei